akawa iyo ban kapriban ban play kene ke institute laduk matagasngi dengan kitbok kiruyang baling ba ka singkap ko jungi uni ribon ai ba kene ke institute kalong kaslam aji kai nak banta ki pun samla ki jungi ki badan haka konsensi ke jungi kamtam sakene ke jaka ke jungi sono kendong kidan kam ye kumni ki nong sim ya ke jing bakli tam ke institute kitbok kiruyang nak banta ba kinang la ban ya sepang sekmat ka El Elyon Institute kala long ka way na kislam ajing hikai shaki kun samla ka them ribhoy ban kentiu ye ki samla bakin kenjo shaka thong ha ka jing em ka ba kane ka institute la sandor da usamla san kupar singkli way na ki samla obla yo ijngai na ka benta ki para samla ban plilat pli lenti ye ki ban yo ye ki jing hikai na ka benta ka lawe jongki khamtam e ha ki shnong ki bajngai na ki jakasor bat ka bakta e ka yo ka kot ki samla Usamla San Kupar Sengkli kumu managing director ketika institute ulayo ban sedang no ya ka jing shakri shaki para samla da ka bahyar she jirang ban pli ya ka shlam ai jing hikai computer hakishnong ketika than la ban kedau ba ya ka ne ka institute la ban pli sa hajirang da ka jing shim khia bat jing yarap lang umla ketika than kaba ulayo i ya ka jing don kam ki khun samla pule jong ki shnong ba pher ki ba sha ka te ka than bakin yo ki lat jing pule bat jing hikai kat kum ka juk technology ka ba menta ha ka juk ka por te UMLA ulai sngo bharu sha ka ne ka institute kumba artli ki core computer la sa ki lang ru da ka jing don lang uba asas thana sotun MLA ka jirang ubalong kongsan harangkat uba Victor Rani MDC ka jirang kum usembut kongsan usim ka jirang upa RH walang bat kiwe UMLA ula yaro ya kaneka institute bat kum kadak ban shakri lang ula sniang daki core computer ban penwandor shu ya kateka institute pau ya kani ka ju ka di sisa kani ka kenja institute ka kenja jing hikai ka school ban hikai ya ki bakum kini ki jing trekam kalong ka bangila kwa la slemba banyo sa kani katang ilay persang banwat ya kilat kilenti hinray semla ban sem ya kita kalat kilenti bangila ban walam ya sa kani katang kadongi la kalong patakma leha umret leha wal mausau leha jirangu ikwa bagabakum kani kandon sa kani katang kadongi nang baki kun samla ki dungi tam gitu ki bomyo su ya kalat ya kaban beteng ya kencing puli kin la ya kaban penim ya lebih kita dei ke bangi plan mana ka jungi ki institution chan ye jing sha ngim dei ki institution ki ba biang kum kiwi mo andre wat hanong po ro ke dei building ke bang su mwai he andre ka don ka mensim ka bakwa ban shakri khamtam sik stong no kendong kiba don kam sisa namar ngi don ki khna ki banna ki ni khai na jirang na pathar khma kiba wan ban pule sate sepo nong po te ka pelong yangi ba balai bakin wan sadu sate namar ban bakin wan sate ke jingut nambo da duna esam sepa dengka te ka fees kila si lupa ka baram te de na kata kata ngi syong man perkhat pengwan ra no syane pada ka jing kendu lang ba i sar so tun ya pentit dia mi isa kata kecing mut bat iru iso yahap ya kata kecing terwa kecing ngi kenduk ya pak yem iso yahap ya kata bat ipun i yang ni kalat kelenti kumno bangin yo panwan ra ikanik institute hag de kathan kecing phi sa ya ka jing iso ba kecing phi yang ni institution ya kini ki computers ki ai sya kada kadita kawe de kidan computers bi iso ba ini ke ni labu po namar ka labun ka El Elyon Institute kawai naki shlam ai jing hikai nak benta ki hun samla kiba haki babun ba ki benta haka computer kidon kibedon benta haka media ka training kabadena kimta ki media and entertainment nangta ki ka arts and craft ki soft skill training nang tabat ki way pat ki skilled
development training. Te kalong ka ban pensa jingkan mau nagamanta jungi kebedon bentalang hakani kasngi ban ya sakhilang hakani kasngi bat kumju ba kalong ka lat aji kai kashlem aji kai nakabenta ki kun samla ki jungi ki badon hakani kathain hakaba lingba ka jingtrestom ka jong kani ka institute kan sala ban kring lene ban ai kila jikai nagabenta ki kun samla ki badon hakani kathain nagabenta ki kun samla ki jongi ki badon hakani kathain ki jongi benta ngilala ban ong hoi habangi perkat habangi sedang ban khap iu ribbon mana habangi syong bangi nekren hakani kapor ka bamenta ban declare na ban pli yakani ka institute na pedeng jong ilang baro hangne ngatrai ngila ban ong ngida la ban don ka jing perkat hatu kani ka institute kan poisano kan longkumno kata ketika jing perkat ka bang ngila ban ong ngila ban don hangi Henry ngakwa ban penpau khmat jumpi baro ya ka El Ilion Institute berkawai baro ki bedon bentalang ba baro kino kikam ki ba mangingile barbor kadai ban sedang shua natan rai kadai ban sedang sha na barit hadin suki pinsala ban kentiu ba hoi kumala penpau ba I sain kupar ba I hablai chadu nongpo chadu shilong ban yo kanega jihikai tementa kala poi shaduari jongki kalong ga jingkurku yagi khon samla bagi iba shen hakini kiski ki por balalit no haka blok jirang kalait ka post post yung DEO data entry operator nrei ki khon samla ka badai na kanega dong ka time kimla ban apply ba kim don ya ka degree ka certificate jongki ki yo ki bre na bar tementa I ba kanega dong ba ka time kanang kiu haman lagi sngi hipor badang wan but shen ngin yo ya ka civil subdivision but bon ke department of fair kan wan hapo kanega dong ba ka time ata ka por indon kam ya ki khon samla ki bala nang ya ka computer te kanega institute kan yarap ya ki khon samla nga kan tu kan tham ya ki khon samla ki badon hakni ka por bakin pin ai ka khubor ya ki parolak parojor jo phi ba kanega sngi khat rik ome ara jar arpuar ngira da play ya kanega institute hapo hangne hawa sunon